La dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haba ha kane ka sngi kum ka Khlieh Mawli Sport Club ngi la poi sha ka final bad ngi la lehkai bha bad ngi ïoh ka jingthoh. Ha jingshisha ha jinglehkai hi ngi don hi ki jingbakla hi hynrei ki player jong ngi ki shim kheiñ sting ba sdang, khamtam ha ka first half. Ba i ba ki player ki lehkai ki shim ba lait ha ki. Hynrei pat ha second half la pyrshang ngi lehkai ba la bha hi. Tang ba ki don hi ki jingbakla hangta, ki jingduna hi, kita hap pynbeit na ka coach. Hynrei nga ïohi pat ba ka mynsiem lehkai ka jong ki na ka por sha ka por kum ha kiwei ki tournament. Bad da compare kiba la dep, ngi shem ba ki kham lehkai bha mynta ka sngi. Khamtam ki player kiba star, kiba wan, kiba practice, kiba ïoh lehkai bha, perform bha, bad ïoh kiba achieve ngi thrang. Bad wat la kim ïoh jingjop ruh, hynrei ka jinglehkai jong ki ka pyntynnat shisha. Naduh paidbah ba pynkai hynrei ka sngi bad khamtam wat na pdeng jong ngi ruh, lehkai pyrshah ruh sngewtynnat bad ka duh ki team namar balei ba ki don ka mynsiem ban ïalehkai ban ïakhun pdeng madan. Te namar kata nga sngewthuh ba to nang ïalehkai bha shisha na ka pynshong ka practice ba hawei ïa sngi ki ïoh ban ïoh.